Hakajanmir jong kakhan riu tarik yoyong arhajar arpun riu ka Voice of the People Party VPP West Khasi Hills District kala 1 poi Hamadan Malki ka ba uba HB Nonglang Chairman ka Green Tech Foundation udang penong gejing yakhi da ka basong sha thangan ka ba klembo por hakate ka jaka habakran sikilat pathai kubor na kalyang kinoi lam kila penpau ka jing beniau halor ka jing sngap kuman ka sarkar jela ya ka jing dawa ka foundation bat kumta kila dawa ba ka dai ban pendu no ya ka jing tmu ka ba ka dan halum pong deng Nolor kita kila ongru bakam lei lada dei kanu ka kunhun hindrai dei bandan ka jing yatli haba ka jing dawa ka dei ka badan nongrim Gajing ayam simlam yau samla haban sudor nonglang badai wini para nam sung para samla nanti kadang kathan ke jongi po West Khasi Hills District te hak bedi berkeni ka mat ka ba nakalyang ka Green Tech Foundation kayaki nakalyang ke jongi inda dap da gajing sokya bat in ong ba kani ka sarkar bedi berkeni ka banta kala shu penbor leseng la manong kala shu penbor kala shu thombor takabor ya ka jingsngau ko jongi ba te hakane ko por nakaling jongi ni ha ka kruo ko basai sa sarkar nakaling ka jongi ko West Khasi Hills District ba wat nompen ing ya ka mesim jongi ki nong shunong wat nompen ing ya ka mesim jongi samlan marngila de sutu lut ji hoj di batai saspa batai ru paj ba ru tip ya kan isu kade ka bakum no te lada phim la ban le no ngej ba ki basnu kinja te kamantoy phi ba phin ai daw do kum ni tai rei ka ba kham suk shu pandam no shu scrap no ya kan ha mat khang ba ka shong sup shong san kan dan apo ka jalalum kum ta kan ni ka kam kan substation tang kata nagaling jongi maham yak suka lada phile ya ka bedai ban le no lom kumta ni nomla ban supit sa ni samla ba hakum kan ka condition ka budon manta ngimla ban supit kai kumtu ni hab ban le wat nompen ing ya ka mesin ka jongi kum kinong chung kum ki para samla jong ka West Khasi Hills District bat wat ka jela bar ka weng atra ni ka sarkar kat nang mi isngi kadang pensat ikipai ba haba ka GTF ka dawa penskrap no ya katai ka baki kidawa deben le kum tam deben le kelain kum ne kum tai te ni penram juri kini gi jingle dengan ni sarkar but next come wa kini gi sni benwan khamtam mentam hi kin khot no chakami ji kran knang ba kanam jia ka ek basniu nagalyang jongi ka West Khasi Hills VPP idon kat samla ban aim semi khamtam haba ule nagabanta jongi pai ba Iwan ini ka jaka ni ha malki napo West Khasi Hills Nongstoy ini ka Voice of the People Party West Khasi Hills Nongstoy but nakalyang ka jonga kumu nong mikmat Sagri Council jong Nongstoy konstitusi dap dag jing sosi ba samla gi jongi haban poi hadu uni uput bagi haban pencitom yala ka jong kamet ki haban sha jingit bandawa ya ka hok ka jong ka jan penriu labana tips camp ba ka jing wanra ya ka ni ka resort kana monra ka jing mentoy anu mentoy laj no ya ka bayo ya ka jing mentoy ba ka jing adai ba no way ngalaban ong ba ka jing monra ya ka ni ka resort ka penim yu nong way ka penim yu bari hendre ka penyap no ya para samla ki jongi kemangi ba masih dor hani i ladan hangi lakumba chiteo kame jing sha jing indre na kalyang ka sarkar imshe i ka ba kilale ban wan ban sngap ia kata ka jing ud ka jing nam ka jong i na ka Green Tech Foundation kumba kilapan pa kum nom ikmat ni kan mau ba ka Green Tech Foundation kalale bhashibun ya ka Nongstoy bagi la ban pen khoj ya ka tu kawa ma kawa non ba la pen khoj kawa non deng
ni sistem baladat bat kat kejing jaklia jong tu kawa mata kalalong kabakoi ti kini kapor ngiwan hang ni kam le ladang ide na kuno ko organization ka political party ka affiliations ke bangidan bat no kejing dai hari kini ngiwan ya teli for good cause ma ya ka way ka motive ka ba kum ka jaj benriu hi ngidai pandan kata kejing teli but namar bau day na po constituency Nongstoin ngaru nga wan ban Krishan ini samla ba mangina Nongstoin hi ngin ya dan senda bat i but ngi penremru ya kejing keren kejong way nong elam jong kesnong hakse kolong ni i ki social media manin kesngi way ni kirang ba ula keren klam perkat ya ka ka ba ngiki agni report rei namar ba kajing songshit hagjing yo scheme ya keren kat ba mi sentur kum kini ginong elam ngi dei ban penduk no na kisnong ki thagu jongi ngim dei bandan kinong elam ki balangkot kajing mut kajing perkat hari gide ban tip ya ke ka bagi keren kum no haba usamla man siudor hangni udang syatkan uni unong elam ubadan kajing dei bat ko sarkar utarwai ke cakah ba hakse kolong pila bonwan peli ya kata resort ko makadan ha umya nrei mangingi penrami kita baro ti sesin pat ngej bau blei undang kat badi ba ban siudor ngej ba ka sarkar kanwan hakami kijing keren kenang ba ki kinpoi haki basosi nrei ba new i kijing trilang para jaj benrei Habatin, pej bahaki kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabathau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya